Manta perlok ngan rapi ya kejing itu kana lengkot naga film ke bapau nambah ke prete The Passion of Christ. Hakapor baladep kem yau Jisu kirang ba lengdo kisipai rum mat kipai ba kilayalam yau Jisu hakamat upailat kipai ba kilakeno yau Jisu lai peujait kida ongru bau Jisu un sepen prai ke tampel bat hadin lai sgi un tepat yaka non kipa ong ba uneu Jisu ulakam ba udeus im jong gijiu bat kil ong ba ngimdon im shu lai na ukaisar kane ke cingkeno bau Jisu udeus im kade ke plan kanang ba unsha keno ba udeu nong yaki persha ya ukaisar us im jong himarom hakapor bau Jisu uyang hakamat upailat ukeli yau Jisu hato mede usim jong gijiu u Jisu ulepet yau upailat bat ulajubab da ka baong hato kane ka jingkeli kawan name ne ba me layu skeu ba kiwe kile thu ya me bangalong usim upailat ulaong biang balenga keli ya me kata hato ngade ujiu kirang ba lengdo lene ki priu ki jong mehi kilawan IT ya me hanga upailat ulaong ru ki kwa yanga ban pensitam lene sa nar pnai me ka e ba me lale hato me desha usim u Jisu lujubab da ka baong ba ka hima jonga kamde na kane ka perthei lada ka hima ka jonga ka de na kane ka perthei kisipai bar kinong but jonga kinom ailat yaki banwalam yanga hame upailat ulujubab da ka baong kata ka mod mede usim u Jisu lujubab de na kata ka daw ba yanga lakha ban ai ka jing sakhi ya ka jing shisha to give testimony to the truth bar u Jisu da ongru maro ki briu ki bayo sngeu ya ka jing shisha ki yo sngeu ya ka sur jonga upailat urjubab da ka baong ka jing shisha upailat ulasngeu kta ban sngeu phala ya ka ne ka jubab jong Jisu ulawan cha janu Jisu bat ulakli yo ka e ka jing shisha ka ne ka jubab Jisu kala peleng a ya upailat bat andau la poi hayeng ka lok jong u ka Claudia kala ipher yo upailat kala wan cha jan jong upailat bat kala pe ya ka dur khmat baklumar jung mo jong kat ke jing start ban jing phang upailat hapo rom Henry umpat juyo sngeu ya ka sur jong ke jing shisha bat upailat ulakli ya ka Claudia ka lok ka jong ka e ke jing shisha hato phi juyo sngeu ya ka hato phi thu ya ka habadon bakren ya ka Claudia ka skap sipor ka jubabi u da ka baong hoi ga seu thu ya ka bat ngayo sngeu ya ka Claudia ka lakli upailat hato phim juyo sngeu mo ya ka jing shisha ulakli kumno ken ganle ban yo sngeu bat ithu ya ka jing shisha hato phila mo pan thu ya nga ka Claudia pat kalapej ya ka dur khwat jong lok jong ka bat ka lo lada phim yo sngeu ya ka jing shisha dalade omlan bala ban thu ya phi bon bha ha ka jing im ko jongi walangi la start bat la long no yalam khano ka doro herring ginom la ban yo sngeu ya ka sur jong ka jing shisha dina ta ka daw ngilong ko mopailat ngidap ka jing kulumar ha ka jing im ko jongi namang ngim juyo sngeu ya ka sur jong ka jing shisha habang ngidap ka jing kulumar gile thulmor ha ka jing im ko jongi namang ngim juyo sngeu ya ka sur jong ka jing shisha ka bayalam yangi sha ka lengti ka bade hapo ka donut ka jongi ka jing shisha ka shadriu malla ka por hapo ka donut ka jongi Henry la dangi don ka donut ka bapane bat ka bakhalau kinom la man yo sngeu ya ka u Jisu ong jaru bayo sngeu ya ka jing shisha uyo sngeu ya ka sur ka jonga bon ba kirang ba ha ka jing ko jongi walangi he walangi san heringi dap ka jing kulumar margim dot ka jing shisha ha ka donut ka jongi kane ka jing shisha ka kawan na po ka donut ka jongi kawan da isuri barit gidi ban sngap ba ya ka dina ta ka daw Jisu ong kalong kalanti ka jing shisha mat ka jing imde kumle shi bon ublen kur kho ye phi